Ka khana ka la sdang ha kaba la pyni ïa arngut shi paralok, ka Katie bad ka Sloan, ha kaba kin sa trei ha kawei ka farm kumba shi bnai ei ei, khnang ba kin ïoh pisa ban leit shangkai sha nongbah New York. Ha ka step kaba bud, u mama jong ka Katie u Jason, uba dei u pulit, u la wan shaw ïa ki ha kaba kin sa sah kumba shi miet ha ka ïing jong u Jason bad ka samla jong u. Hangta ka Sloan ka la ai jingmut ba kin thok noh ïa la ka kyrteng hapoh shnong. Kumta ka Sloan ka la ai kyrteng noh Heather, katba ka Katie pat ka la ai kyrteng noh Ripley. Ha ka sngi kaba bud, u mama Jason u la leit buh ïa ki hapoh station, ha kaba kin sa kiew pat ha ka bus ban leit sha farm ba kin trei. U Jason u la ong ba kin hap ban send message ïa u man la ka sngi, lada kim don kano kano ka jingeh, kin hap ban text appeal kum ka dak ba ki don ha ka jingshngaiñ. Haba u Jason u la leit noh, kine arngut kin hap ban ap ïa ka bus kumba shi kynta ei ei. Kumta ki la rai ban ap hapoh cafe. Ha kata ka por, arngut ki briew ki la wan bad ïakren ïa ki. Kita ki kynthei ki la pynithuh ïa lade da ka kyrteng thok. Katba kita ki arngut ki shynrang pat ki la pynithuh ïa lade kum shipara, u Jet bad u Lucas. Kita ki shynrang ki la tyrwa ïa ki ba kin leit buh ïa ki hapoh jaka trei. Ha kaba nyngkong, ki la kyntait wat la kata ruh ki la mynjur. Kumta baroh arngut ki la kiew ha ka trok rong blue jong kita ki shynrang. Wat la kata ruh, kita ki shynrang kim shym ïalam satia ïa ki hapoh farm. Pynban ki la poi ha kawei ka ïing. Ki la ïathuh ba ka dei ka ïing jong ka kmie jong ki. Ka kmie ka la khot ïa ki ba kin wan dih sha. Katba ki dang shong hapoh, ka Katie ka la ïoh ïa ka message na u mama Jason. Ka la text ïa u ba ki don ha ka jingshngaiñ. Nangta baroh arngut ki la bam katto katne ka pai bad dih sha. Ki khmat jong ki ki la sdang ban bare, naba ki la tip ba la don drok hapoh ka sha. Baroh arngut ki la pyrshang ban phet noh na kata ka jaka. Sniew bok ba u Jet bad u Lucas ki la pynïap ler ïa ki bad rah biang ïa ki hapoh ïing. Ha ka sngi kaba bud, ka Katie bad ka Sloan ki la shem ïa lade ba ki la shah teh kynjri hapdeng jong ka khlaw. U Jet u la wan bad ong ba kin hap ban sah noh hangne naduh mynta ka sngi. Ki la pynbiang ruh ïa ki ïa ka jaka ba kin sah, kum ki jaiñ, ka jingthiah bad ka jaka leit shabar. Kham hadien, u boss jong u Jet bad u Lucas, uba kyrteng u Boris, u la wan ban check ïa ka phone jong ka Katie. Hato don ne em mano mano ba tip haei ki don. Ha kane ka khyllipmat, u Boris u la shem ba ka Katie bad ka Sloan ki la thok ïa la ka kyrteng. Kumjuh hi ruh ïa u code word ba ki pyndonkam ha kaba text message. Kumta ka Katie bad ka Sloan ki la shah pynbor ba kin ïathuh ïa ka jingmut jong ka kyntien appeal. Ha kaba u Boris u la text ha u Jason ba ki don ha ka jingshngaiñ. Nangta u Boris u la phah sum ïa ki. Ha kata ka por, u pulit u la wan poi bad pynap pistol ïa ki. Hynrei u dei pynban u nongkhaïi briew bad u la wan ban bat bor ïa kawei ka kynthei. Hadien ba uta u pulit u la dep pynhun ïa la ka jingthrew, ka Sloan ka la leit ban pynthanda ïa ka Katie. Nangta u Jet bad u Lucas ki la pdiang sngewbha sa ïa uwei pat u customer. Uta u briew u la shim ïa ka Sloan bad ïalam shapoh trailer. Uta u briew u la leh kynshleiñ ïa ka hangta. Katba u mama Jason pat u la kren da ka phone ïa ki nongpynïaid ïa ka farm, ha kaba ka Katie bad ka Sloan kin trei. Hynrei u la tip ba ki khlem wan trei satia. U la pyrkhat ba ki la don ha ka jingeh, ha kaba u la leit wut wut ban wad ïa ki. Katba u Jet bad u Lucas pat ki la kah ïa ka dur khmat jong ka Sloan bad ka Katie. Haba uwei u customer u la wan, uta u briew u la deng da ka dur sniang, ha kaba u la shim ïa ka Sloan bad ïalam ïa ka hapoh trailer. Hadien ba u la leit noh, ka Katie ka la wan ban pyntngen ïa ka Sloan. La ïohi ba ka Sloan ka la isngewsih. Ha kawei pat ka liang, u Jason u la wan sha office pulit, ha kaba u la ïakynduh markhmat ïa u pulit kynshleiñ uba ngi la ïohi kham mynshuwa. Hangne ngi tip ba u Jason um dei satia tang u pulit. Ha ka jingshisha, u dei u FBI agent. U la pynpaw ba ka khun pyrsa jong u ka la shah rah bor namar ba ka khlem pyndonkam satia da ka kyntien thymmai ha ka message khadduh ba u ïoh. Nangta hapoh khlaw, u pulit kynshleiñ u la pyntip ha u Jet bad u Lucas ba u mama jong ka Katie u dei u FBI agent. Kumta kim shym kwah satia ba ka FBI kan tip halor ka jingkhaïi briew jong ki. U Boris u la ong ïa u Jet ba un pynïap noh ïa ka Katie bad ka Sloan, nangta kin sa bret noh ïa ka met ïap jong ki. Ka Katie ka la ïohsngew ïa kane ka jingïakren jong ki. Katba u mama Jason pat u la leit sha cafe bad u la leit buh ïa ka Katie bad ka Sloan kham mynshuwa. U la kylli u nongshet coffee la u don jingtip ne em shaphang ka Katie bad ka Sloan. Uta u briew u la ïathuh ba ki la leit da ka trok por ba ki wan sha dukan jong u. Ha ka sngi kaba bud, ka Katie ka la ong ha ka Sloan ba ki nongrah bor ki la thmu ban pynïap noh ïa ki. Nangta ki nongrah bor ki la wan ha ryngkat uwei u customer, ha kaba ki nongrah bor ki la leit noh bad ih ha uta u briew ba un leh ïa kaba donkam. Kumta ka Kathy ka la kren ïeit ïa uta u briew bad haba ka la poi hajan ka la dait tyngeh da ki bniat ïa uta u briew bad ki la pyllait noh ïa lade na ki kynjri. Kham hadien u pulit Kenslen u la wan ban pynïap noh ïa ki, hynrei ha kata ka por ka Kathy bad ka Sloan ki la tuh noh ïa ka kali jong u. Baroh arngut ki la leit biang hapoh shnong bad ki la wan hapoh dukan die tiar ban thied ïa kiei kiei ba ki donkam. La i kumba ki la thmu ban leh kaei re kaei. Ki la kylli u nongap dukan la u tip ne em ïa u Boris bad uta u briew u la tip haei ba u sah. Katba u Boris u dang wan phai shapoh ïing, ka Kathy bad ka Sloan ki la don lypa hapoh ïing jong u ha kaba ki la kawang ïa u shibun ki prek ba la pyndait ha ki bol. Haba u Boris um don bor shuh, u la kyrpad ïa ki ba kin pyllait im ïa u bad tyrwa ha ki bun ka pisa. Nangta u Jason u la wan ha phyllaw ïing jong u Boris. Hapoh ïing kita ki kynthei ki la kylli ha u Boris shaphang u briew ba deng mask sniang. U la kyntait ban ïathuh ha kaba ki la dung ïa u da u proh ba ki la shna bad kane ka la pynïap ïa u. Haba u Jason u la rung hapoh, u la ïohi ïa u Boris ba u la khreh ban ïap. Nangta u Jason u la ïohsngew ïa ka kali bad mih shabar ha kaba u la ïohi ba kita ki kynthei ki la leit noh da ka kali. Kham hadien u pulit Kenslen u la pyntip ha u Jason ba u Boris u khlem pynïap satia ïa lade. Da ka jingbym sngewhun u Jason u la pyrshang ban phone ïa ka Kathy, hynrei ka la riew pynban hapoh pla jong uta u pulit. Kumta uta u pulit u la sei ïa ka pistol. Katba ka Kathy bad ka Sloan pat ki la sangeh ha khmat ka ïingmane. Hangne ngi tip ba u briew uba deng mask sniang u dei u riewniam. Ka Sloan ka la rung hapoh ïingmane bad ïakynduh markhmat ïa uta u nongbat bor. Ha kata ka por ka Kathy ka la tied nadien jong uta u briew. Ki la teh ïa u da u kynjri bad ïalam ha kawei ka jaka. Hangta ki la theh ïa u da ka petrol bad thang im da ka ding. Katba u pulit pat u la teh ïa u Jason, la ïohi ruh ba uta u pulit u la ïoh kiam ïa arngut ki kynthei thymmai. Don bok ba ka Kathy bad ka Sloan ki la wan ban ïarap ïa ki. Ki la teh ïa u pulit bad pynshitom ïa u. U la pan map ïa ki, hynrei ka Kathy ka la pyndep ïa u da kaba siat da ka pistol. Hadien kane ka Kathy bad ka Sloan ki la pyllait noh ïa kita ki kynthei bad ong ha ki ba kin leit pyllait ïa u Jason. U Jason u la kylli ïa kita ki kynthei mano ba la pynïap ïa uta u pulit. Hynrei kita ki kynthei kim shym ïathuh satia ha u namar ba ki la sngewnguh ïa ka jingïarap jong ka Kathy bad ka Sloan ïa ki. Hadien kane ka Kathy bad ka Sloan ki la leit ai drok ha ka jingdih jong ka kmie jong u Jed bad u Lucas. Ki la teh ïa ka hapoh khrum ïing ha kaba u Jed ruh u la shah teh lang ha kata ka jaka. Ki la tied ïa u Jed da u ding cricket katba ka kmie pat ka la peit sngewsynei ïa la u khun. Ki la tied biang haduh ba un da ïap ha shen. Nangta ki la ïalam ïa ka kmie sha u Lucas ha kaba ïa u ruh la shah teh ha ka shuki. Ki la pyllait ïa u na ka jingteh bad ai ha u ïa u ding cricket. Ki la byrngem ïa u ba un tied ïa la ka kmie. Haba um nud satia ban tied ïa la ka kmie, ki la siat pynïap ïa u ha kata ka jaka. Nangta ki la pynbat ha u ïa ka pistol khnang ban i kumba u pynïap ïa lade. La ithuh ba ki la plan ban pynkit ha u ïa baroh ki jingshah pynïap. Da ka jingsheptieng ka kmie ka la tyrwa ha ki bun ka pisa bad pyllait im noh ïa ka. Hynrei ka Kathy ka la rkhie bad shim ïa ka machine ha kaba ka la pynïap ïa ka da kata ka machine. Hadien kane la pyni bun ki por ki la ïaid ha kaba ka Kathy bad ka Sloan ki la khreh ban leit noh sha New York. La ïohi ïa ki ba ki la don hapoh airport bad ka phlim ruh ka la kut noh hangne.